Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Menteri Rangba do Narendra Modi ulayawer ya barok kinong shnong kari ban penne pensa ya ki kiwa ban ken show ya iwei pa iwei isembo ban light na ka jingkerdo Maham Biplab Kumar Deb Menteri Rangba ka Tripura ya kinong trai sarkar ban pensyong thai hino ya ki ladakim pendap bha ya la ka kamram. Menta kasngi in rakhe ya ka jingdap arsnem ka GST ha New Delhi. Ki khubor ke babnya. Menteri Rangba do Narendra Modi henen kasngi ulayawer ya barok kinong shnong kari ban sedang no ban perkhat kum ka jat bin riau halor ka jing penne pensa ya ki kiwa ban kot jingmot ban kenshaw ya iwei pa iwei isembo ban light na ka jingkerdu ka bala sakhi dabuon kithan jong kari menta. Modi ulaong badai ban sedang no ya ka jing pensngau thu pat ba hakabaan kampane jingmot haki jing namar ka jingkerdu bat kumjo ru halor kumno ban tengka ya ka. Ya kane Modi ulaong haka program Man Ki Baat jong ka All India Radio kabala pelat pat ba henen kasngi. Ulaong babaro ngidai ban yang langkawai ban penne pensa ya ki kiwa bat ban shim ya la ka jong ka benta na ka benta kane ka daw ba. Menteri Rangba Narendra Modi ula kerpat ru ya ki nong shnong bakinya thu lem syapang ki jing start tenrai ki bala pendan kam da ki spa asna menta na ka benta ban ken show Menteri Rangba ka Tripura Biplab Kumar Deb henen kasngi ulapha ya ka jing maham shabaro kinong trai sarkar haka jilla da ka baong balada syam ya kino ki bam trai hok ya la ka kamram pha shong thai hi no ya ki. Ya kane Deb ulaong haka jing yalang jong ka Tripura Karmachari Samiti ka bala long henen kasngi. Hadian ba ulayoi badan ka jing ko haka jing trai kam haki ofis sarkar Menteri Rangba ulabatha ya baro kinong trai sarkar nadu ki badan haki kerdan ki bahe hadu ki baret bakin trai bha ya la ka kam lada ki kwa ban penne ya ka. Ka sarkar Tripura kala penmi iki rukom trai kam thamai nadu baklas dang trai kam haulber arjar khat pra bat kala pen shi tomru ya kitu kinong trai sarkar ki bale thurmur ya la ka kam. Ki pulit ka Manipur ki lalap bat kurup ya kawai ka karkhana na drugs halilong dam ka bahab ha ka district Thaubal jong ka Manipur ba kilayok kurup kumba shispa khatwai 0.r kilo brown sugar ubala pensyong dor palat shispa klor tingka ha ki yobari nakatai ka jaka. SP ki pulit W Basu Singh ulethu ha kasni satjan baladap ba lala banle yakani ka kam da ka jingya trailang jongka nat Narcotics and Affairs of Border NAB bat katnat ki pulit ka jilla Manipur. Singh ulethu ru bala yokem ya laingut ki briu ki bapanyat yakani ka karkhana drugs bat kawai naki ka dai ka kanthai. Singh ula ai khublai ya ka ajuman ka balong ka seng trai mansngau bha ka balerap ya ki pulit ha ka bantwet ya ka tai ka karkhana. Nalor ki drugs ki pulet ki lakurup ru ya ki tiarshna drugs kum ki dawai chemical ki khiu plastic ki borti ki tendong gas LPG bat ki wei de nakatai ka karkhana. Singh ulethu bakane ka long ka jingkurup drugs ka bahe tam ha ka history jong ka jilla Manipur. Kakanhon ki menteri jong ka Arunachal Pradesh kala ay ka jing menjur halor ka jing turwa ban pelait no iki koidi ki bahap hakikat tu kat ni ki thop ki bala kedau syai kane ka long kat kum ka khubor sarkar ka bala penmi ha kasngisat jan baladap. Kakanhon ki menteri hapok ka jing alam Menteri Rangba Pema Khandu kala ay kane ka rai ban pelait ki koidi ki bala jit kum kadak ban ken mau buram ya ka lingkhu snikha ka bashis pa san phau Mahatma Gandhi ha ka artarik urisau. Kakanhon ki menteri kala airu ya ka jing menjur halor ka Arunachal Pradesh Protection of Medical Service Personnel and Medical Institution Bill 2000 khandai ya ka ba ansabu hakmat ka dorbar mangtengka ka ban sedang nado ka pratarik unaitung. Kani kadai ka All India Radio Shillong ka bawallam shapi ya ka khubor. Kajing pentrai kam ya ka khajna GST kala dap arsnam menta kasni. La pentrai kam ya ka GST nadu kashi tarik unaitung arajar khat nyau. Ha ka bayadai ba kane kandan ka jingalang kerpang ha New Delhi ya ka ba an penyat da menteri khana ka sarkar pedang ubadai pet ya katnat finance but corporate affairs Anurag Thakur. Katnat ki kampi satengka kari India kala thu bahakani kasni in sa pelat pat ba ya ka kot bala ai kerteng GST for MSME kum kadak bansa jingken mau ya kani kasni.
Kandan ru ka jingsam ya ki sernat syakito ki ofisar ki bala traishi tom nakabenta ban pentraikam ya ka GST. Katnat pisa tengka jongkari kala ongru bahkan sadon ka jing persang ban pentraikam ya ka rukam khen GST ka bathamai na do mentakasni ya ka ba ansa penskem na do ka shitarek urisau. Kala tuo bahkan ka rukam khen thamai kan mengkam pensuk syu ha ka ban siu ya ka GST. Katnat Human Resource Development jangka sarkar India kala penbena bahkan dan ka jingpin kiu tulop na kabenta kinohikai ki registrar ki finance officer bat controller ha ki school bat ki college bala baitingka da ka sarkar pedeng. Kane kan kenthop ru ya ki jaka pule bala jan kot kerdan kum ki school ba lani ki deemed university bala baitingka da ka sarkar pedeng. Kane ka jingpin kiu tulop kan traikam na do bala penmi ya kane ka jingpin bena. Ka special allowance bathamai ka long khatwai hajar aspa sanpho tengka shibnai na kabenta ki vice chancellor khandai hajar tengka shibnai na kabenta ki pro vice chancellor 100,000 nyaus pa sanpho tengka shibnai na kabenta ki principal jong ki postgraduate college bat 100,000 sanspa tengka shibnai na kabenta ki principal jong ki undergraduate college. Kane kan ajing mentoy shibun ya kinohikai ba kinong tray ha ki laipho hajar tali ki Central University bat ha ki 100,000 sanspa tali ki Deemed University. Katnat Health bat Family Welfare jong kanagalan kaletho bakadang penhe syu ya ki laispa khandai pusau tali ki Sub Health Center ki badon ha ka jilla. U Dr. Thang Ho Lam, u balong u State Program Officer ka National Health Mission, uletho bahaduk mentala dap ban penhe ya sapu kandai tali ki Sub Health Center, bat ki badang sa ansa penhe benta pa benta. Habaya kren ba kinong pathai khubor hakas ni sajang bala dap kat ba udang wan pli perdaya ka Health and Wellness Center, ka badan ha Science College Sub Center ha Kohima, u Dr. Lam uletho ba katnat Health and Family Welfare kalabu ru bun ki Sub Center ki bathamai. Shua uletho bana kabenta ka nikakam katnat kalayo ya ka jingkersan pisa na ka sarkar pedeng lingba ka National Health Scheme of Healthy India katba kalayo ya ki waipat ke jingerap na ka USAID. Kakanhon ya lekai football jong ka United States of America, England, Netherlands bat Sweden kilayarong siya ka semi-final jong ka FIFA Women's World Cup hadian ba kila job ya ki jingakon ha ka quarter final. Ka USA kala job ya ka France da ar la ka way kat ba ka England kala penram no ya ka Norway da lai la non. Sure ha ki ar tali ki jing yakun quarter final ka Netherlands kala job ya ka Italy da ar la not but ka Sweden kala job ya ka Germany da ar la ka way. Ha ki jing yakun semi final ka USA kan yakun persya ya ka England ha ka lai tarik mentau benai ha ka puar khat ar shiteng senya kat ba ka Netherlands kan yakun dua persya ya ka Sweden ha ka South tarik mentau benai ha ka tai ka ju ka puar. Ka FIFA Women's World Cup arajar khat kandai ka deka lempung ya lekai football ka bapra ha ka bala ya benta da ar pusau tali kiri ya ka ni ka lempung ya lekai football la penlong ha France. Katnat ki kampo ayeng ka Mizoram hanin ka sngi kaletho ba ka jinglek phai no ki jaj ben ribru ki bala phet wer bansa ha ki jaka sa shipor ha Tripura kan sa kut no ha ubnai risau bat ka jingpen itho yakini ki phet wer kan sa sedang na do ka sngi balang ka banwan. U Home Secretary ka Mizoram ulal biak zama uletho ba ka committee ka badai pet ya ka jinglek phai no ki jaj ben ribru sha Mizoram kala priang ya ka jing terwa jong ka Mizoram ha ka jingelang ka balalong ha ka sgi tho dieng bala dep ha New Delhi. Nakabenta kito ki balik phai biang sa jilla Mizoram ka sarkar jilla kan IA ye ki mar roshan ringkat 1,000 tengka yaman la kalong yeng nakabenta arsnem kanthi. Bat kat tu nila poy sa kabakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so ba ka Delhi station nakabenta ka khubor ha kaktin Hindi ka banbot pat ka khubor ha kaktin Pareng ka por prakhatsan minute. Kani kadai ka All India Radio Shillong.